Kali ka Akashvani Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka step ka khat khanda tari uyayong kilong. Menta ka snis dang ka jing tap vote jong ka wat ka baningkong jong ka Lok Sabha election. On tap vote ha ki shispa artli ki constituency jong ki khat nyung tuli ki jalla bat south tuli ki unity tuli jong kari ha ka ni ka wat ka baningkong. Kentu chief electoral officer jong kari u Rajiv Kumar ki pat ba jong kari bakin smooth ho ya ka jing koridor jong ka vote ka jong ki. Pentip SP ke East Khasi District Uritu Raj Ravi balapan biang lut ya baro ki bor pahara na ka benda ka Lok Sabha election ha ka ni ka district but pelong ka office jong ka director of health services but National Health Mission ya ka workshop na ka benda ki lat thai khubor halor ka National Deworming Day ka khubor ka babanya ka jing pengkre na ka benda ka jing tap vote jong ka wat ka baningkong jong ka Lok Sabha election ka lalong ka babyang lut na dong sedong laban ko daw bakidon halu shispa artli ki constituency na ki khatnyo tli ki jalla bat south tli ki union territory jong kari ki ban tap vote ha ka wat ka baningkong jong ka Lok Sabha election ka banlong menda ka sngi ka khat khanda tali uyayong bat kidon ru halu nrospa absolute ki kertong ki balaya aireng ha ka ni ki election jong ka wat ka baningkong ki jalla bat union territory ki ban tap vote menta ka sngi ki long ka Arunachal Pradesh Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Andaman and Nicobar Island, Lakshadweep, Puducherry, Uttarakhand, bat ka Tamil Nadu. Laban ko daw ru baka jala Arunachal Pradesh bat Sikkim kin pelong ru ya ka Legislative Assembly election ha ka juk apor bat ka ni ka Lok Sabha election. Ka Lok Sabha election jong ka wat ka baningkong ka long menta ka sngi ka khat khanda te uyayong arja arpsaw ha ka babaro ki jala jong ka than chite lami ngi kin tap vote ha ka ni ka sngi na ka lian ka election commission jong ka ri ka ada penting bang lut ya baro ki jingdon kam na ka benda ka ni ka election bat ki lapan khlain ru ya ki bor pahara da ka balabu ya shibun ki bor pahara jong ka Central Armed Police Force lem bat ki hajar mut ki pulit jong ki jalla ban pahara ya ka jingai bet jong ka ni ka Lok Sabha election ki ban long ha ki khatsan tli ki parliamentary constituency na ki absently jong ki pratli ki jalla jong ka than chite lamingi laban ko daw ba ki pratli ki jalla jong ka than chite lamingi ki ban tap vote menta ka sngi ki long santli ki parliamentary constituency jong ka jalla Assam mar atli ki parliamentary constituency jong ka jalla Meghalaya Manipur ba Arunachal Pradesh kawai ne ki atli ki seat jong ka jalla Tripura ba mar kawai ka parliamentary constituency jong ka jalla Nagaland Mizoram ba Sikkim Chief Election Commissioner jongkari Rajiv Kumar ula kentu ya kipat ba jongkari bakin smooth ho ya ka jingkodor jong ka vote ka jongki bat ula ong ru ba ka ini ka election kade ka jongki bat ka jingjit ru ya kinong nikmat jong ka Lok Sabha kade ru ka jongki uni Chief Election Commissioner jongkari ula kentu ru ya kinong tap vote jongkari bagi ne ban penong kam hok ya ka vote ka jongki da ka ba perkhat ya la ka jong galawai ka ba kenthop ya la ki khul gifti kilong hing kilong sem ka sinong ka thau ka jongki bat kunju ru jongkari Rajiv Kumar ula ong ru baki nong tap vote jongkari kemde ban khentran ya ka vote ke jongki na mar ka shi vote ke jongki kalong kalawai jongkari hi baro kawai shosho Rajiv Kumar ula ong ru ba ka jingjob jong ka election ka shong ha khakti jongki nong tap vote kari lemba ka jingshim benda shit rahem ki jongki ba ka jingje janai ki jongki ya ki nong mikmat jongkari Chairman jong ka Raja Sabha Jagdeep Dhankar hanin kasni ulapan bam smai ya ki katto ka ningut ki dakhot jong ka Raja Sabha bat kani ka jingpan bam smai ya ki ni ki dakhot bathamai jong ka Raja Sabha ka lalong ha Parliament House New Delhi kini ki dakhot ki balasha pan bam smai ha Jagdeep Dhankar hanin kasni ki long Ubhim Singh Parmal Jaswanting Salam Singh Sangeeta Naveen Jain bat Dr. Sudhanshu Trivedi kani ka Akashvani Shillong ka baram shaphi ya ka khubor ka jalna Meghalaya ka lalong ka balapin khre nalong shadong na ka benda ka jing tap vote jong ka Lok Sabha election ka banlong menta ka sngi ha ka ni ka jalla laban ko ba ka jalla Meghalaya ka don atli ki parliamentary constituency seat kan thop ya ka Shillong parliamentary seat bat ka Tura parliamentary seat ki nong tap vote ki badon ha Shillong parliamentary constituency ki long khat saw lak south pa khat wengut ha ka ba ki kinthe ki don nyo lak khan rew hajar rew spa sa pulai ngut bat ki shenrang ki don rew lak phra pulai hajar nyo spa Rif nurungut bat ki Jakarta vote ki don hadu arjar aspa prapu pratli bat ki kertong ki ba aireng ha kini ki election na ka Shillong parliamentary seat ki don nurungun kat ba hatura parliamentary constituency ki nong tap vote ki don hadu pralak apun rew hajar shispa sam nurungut ha ka ba ki kinthai ki don saulak shipo hajar sauspa saungut bat ki shinrang ki don saulak khatsan hajar nyospa sam nurungut bat ki
kathep vote kidon hadu si hajar aspa apsau tuli bat ki kertong kidon sangun haga bailei ba kajing penbiang ya ki bor pahara haga ni ka lok sabha election nakaliang usupna na police jong ka East Khasi district Rituraj Ravi ulai thu ba ki pulit ki la penbiang lut ya bor ki bor pahara hanong ba Shillong lembat ki weide ki jaka jong ka ni ka district une uhe pulit jong ka East Khasi district ula pentip ru balabu hadu lai benta ki bor pahara ha ka strong room Rituraj Ravi ulai thu ru bala penbiang lut ya ki pahara habaro ki polling station jong kani ka district shosho une uhe pulit ulai thoru ba ki pahara nak benta ki polling station ki longkat kum ka jinglong ka jiman ka jongki but une uhe pulit ula pentip ru ba ki don hado praperton ki pulit pahara jong ka central armed police force ki balabo ban pahara ya ka strong room ki polling station ni ki jakarta vote but ki wei de ki jaka badon kam bor pahara Rituraj Ravi ulai thoru ba ki police station ki la penlong ya ki talasi ya ki kali khnang bante lakam ya ki no ki jingja ki bomde banja bat banung dan ka no ka jingpen khen ya ka MCC ni ka model code of conduct ka election commission jongkari kalabo jimaham ya borok ki he sarkar bakimde ban penongkam ya ki siren na ki kali ki jongki na ka benta ki no ki kam ki jongki ha ka ne ka sngi balong ka jingtha vote jongka wat ka baningkong jongka lok sabha election kane ka jimaham bala maham da ki election commission jongkari kalong kat kum ka SOP ne ka standard operating procedure jongka commission hi kane ka jimaham kalong na ka benta nyopu al kanta hadu bandakut ka por jongka jingtha vote ha ka jo ka por la maham ru ya borok ki kali bakim de banyat palat ya ki shipot li bat kim dei ru bandan ki kali security ha ka jo ko por u district election officer jong ka East Khasi district ulakhang ru ya ki jia rally jong ki thok ni ki kali asaka ha ka por banang ya ka jing thavun ka office jong ka director of health services but national health mission hin kesni kala penlong ya ka state sensitization workshop na ka benta ki lat thai khubor halor ka national deworming day but kani ka workshop kalolong ha ka conference hall hanong ba Shillong ha kani kesni na kaliang ka joint director jong ka health service ka badairu ha ka jo ka por ka state nodal officer ka Dr. Badira Molong kalayatho ba ka jing penlong ya kini ki national deworming program kalong ban ai dawai we ya baro ki khilung ki khina ki ba hapren kerta sisnem hadu khat khandai snem khnang ban la ban pinha ya ka kot ka khya ka jongki bat kumjuru ban hikai yaki ban bam ya ki jingbam ki batei ka Dr. Badira kalaya thuru ba kamdon ka no ka jong ka jingta na ka jingdi ya ki dawai we bat kala pentep ru ba khatna ka kot ka khya jong ga jella ka don jing thu ban pinpoi ya ki jingdi dawai we ya ki khilung khna sha ka khatsan lang khatsan lakngut ha kani ka jelam kani ka doktor kalaya thoru balala ki khilong khna kimdi ya ki dawai we kamet ka jongki kan pimi ya shibun ki jingpang ki jingsitom ha kani ka workshop laidon langru ka navina marak kepada ka state nodal officer but ka kong jojina lamare kepada ka dokot jong ka UNICEF ka IIM Shillong hin kesni kala play ya ka program ka balatip kum ka postgraduate program for executives na ka benta usnem ni academic year jong 2000 arpsan kani ka program kalalong haplau jong kani ka school ma bat kinong sim benta ki baydon lang ha kani ka program kilong na kitnat prepare ki bakan thop ya kitnat sarkar ki private sector ki PSU ki bank bat kito ki balang sedang thamai ru ya ki kam kani ka batch jong usnem 2000 arpsan ka don ki samla puli na ki khatsan kili ki jalla jong kari ki bala jit khnang banwan puli sha IIM Shillong na mal ka jinglong kerpang ka jongka u aditya mitai u bade u CHRO jong ka Citibank ula ai khublei kerpang ya baro sak ki samla puli jong kari ki bala jit kerpang ya ka IIM Shillong banwan man pinpit ya ki jing puli ki jongki u aditya mital ula penparu ba ki jingdon ki shlam puli ki babyang lut na dong shedong ha kari ki jong kalong ga jingmen toy ka bakraw tam ya baro kisamla jong kari shwaban pinkot ya khuba sesin ki mat bakongsan menta ga snis lang ka jingtha vote jong ka wat ka baningkong jong ka lok sabha election on tap vote ha ki shispa artli ki constituency jong ki khatnu tli ki jalla but south li ki union territory jong kari ha ka ni ka wat ka baningkong kintu chief electoral officer jong kari u Rajiv Kumar ki pat ba jong kari bakin smotho ya ka jingkorlor jong ka vote ku jong ki pentep USP ka East Khasi district u Rituraj Ravi bala penbyang
bulut ya baru kibor pahara na kabenta ka Lok Sabha election ha kani ka district but pelong ka office jong ka Director of Health Services but National Health Mission ya ka workshop na kabenta ki lat thai kubor halor ka National Deworming Day. Kato ka kubor kalakot ka bawan chapi na ka studio ng ka Akashvani Shillong but sa kanya pon sa so but ka Delhi station nam na kubor hakatin hindi but but pat sa kubor hakatin pareng. Kani ka Akashvani Shillong. Akashvani